khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki samla kiba kamai 2 shaka hapoh ka nongbah Shillong, ha ka 30 tarik u Naitung 2024 ki la mih shakhmat ban pan map na ka Jet 24/7, kaba dei ka kompani kamai thuk thuk napoh nongbah Shillong, ha kaba ïadei bad ka jingkren na uwei na ki samla ba kamai 2 shaka, ha ka 9 tarik mynta u bnai Naitung ha Khyndailad, Shillong. Kine ki samla kiba ai jingkren sha ki lad pathai khubor ha ka 9 tarik u Naitung 2024, kiba dei ki nongkamai 2 shaka kiba ïeng ha Khyndailad mynta ka sngi, ki la pan map noh na u trai ka Jets 24/7, namar ka jingkren ka bym dei bad kaba bakla da kaba ong ba ka Jets 24/7 ka shim haduh 10,000 tyngka ban leh ïa ka permit, hynrei kam dei kaba shisha katkum ka jingkren. Kumta ka ophis jong ka Jets 24/7 ha ka 30 tarik u Naitung 2024 ka la khot ïa utei u samla uba la kren sha ki lad pathai khubor ha ophis treikam ban ïakren ïapynbeit, bad na ka liang u trai ka Jets 24/7 u la dawa ban pan map na utei u samla ba kamai, uba dei u nongkren sha ki lad pathai khubor ban pynshai ha kaba ïadei bad ka jingkren ka jong u. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad shisien pat. Te halor ka jingkren jong ngi hapoh jong ka social media, kum ki nongkamai thuk thuk hapoh jong ka Shillong. Te halor ka jingkren jong ngi ha ka 9 tarik mynta u bnai. Te katkum ka jingkylli jong ki press ki wan kylli ha ka sngi ba ngi te ngi dei ki tang ki nongkamai, te long ka ki kylli na ki interview na ngi na ka jingkamai jong hapoh jong ngi. Te ha ka sngi ngi la kren hapoh news ba nga ong ka ma ka nga kham tip thikna namar ba ka jet ka hap shu 10,000, hynrei katkum ka jingtip nga ong. Te nga pan map ïa kata namar ba ka jingsngewthuh bakla, ka jingkren bakla, jingkren bakla, nga pan map na u trai jong ka jet bad ïa kata nga pan map na u trai jong ka jet. Ayu, kabai. Long ha ka jingkren paidbah, long ba long ïa sngewkhana nangtu, long nga la lait mas tai kyntien. Te long tang kata. Kam dei kata. Ha? Kam dei. Kam dei. Kam long. Kam dei. Ka dei ka jingshisha. Ha? Kam dei ka. Te na ka jingong jong nga 10,000. Te nga shu sngewkhana nang ka ki jingrah ki long ka tnga pynkhling. Te la kum kren bakla eh, te nga pan map na u trai jong ka jet, tang kata. Te bad ka daw ba pynslem phi kita ki briew jong ka jet, ha ka na ki ba dei ka khubor ba la kren ka la don shi bnai tam ar bnai tharai. Hapoh shi bnai, hapoh shi bnai. Long ïa kata te ngam tip mo ka la ïaid da shi bnai ne shi bnai duna ne ïa kata. Ba ki la khot ban ayu te ban pan map te, ban pan map, ngi dei tang paidbah, namar ngi dang dei tang ki nongbylla, ngi kwah ban ma ban ïasnoh ban nop nop ka si, te halor ba ki ong ban pan map, ban pan map, ngam tip, long ïa kata ka jingshim por ïa ta. Mynno phi ka don ka jingkren ïa phi u trai jong ka jet? Mynta sngi. Mynta hi. Mynta mynta hi phin map noh pat. Mynta mynta ngi dang shu wan na office ba ngi la wan compromise na ka. Long ba ong ban phah pan map hapoh social media. Te ngi pan map. Kamai, kamai, kamai. Offline. Em, ngi kamai bad online bad offline ruh kan. Ka mut kata ka 10,000 ka dei ka bai permit ne ka bai ayu? Em, long kum ka jingïasngew na kyndong ka char ki khana te ki ong beit ba hap leh 10,000, te mo long ha ka sngi pat long ha dak te mo long la kren beit kaba mih te long ka la mih na kan. Kata ka jingkynnoh jong phi 10,000 ka dei ban register shapoh DTO kan? Em, nga kum kan long ngam ong ruh ban register, long katkum ka jingtip long ban hap leh kata kan. Long la kynthup lang baroh kan.